Hagalai tarik jilio arja arpoi RiKhasi channel kala KHUBOR halor jingbym wankam yakamet Ribanson Kharbihkhiew ubala khlad na jingpang COVID-19 hakashi tarik bnai. Hadien jingiawad riew rangbah bar kibabun kiwei pat lalap bak Shnong kadei na Umphyrnai bar usulet bylla Nongmynsong. Leit ru bak kiba hayeng kilale donkam ban pynkhuid yakamet kabasa jong.